Ngut ki nongsong hakaway ka kali Tata winger kila Mynsaw jor hadin bakane ka kali kalalej Tynrah ikaway ka Trok bayang harut surok hakhongdong Umling bahab haka National Highway 6 Haribhoi district. Kate ka jingja kalaja hakapor no phaisngi jongka phra tarik unaiwing por kumba shi baje AA minsngi kate ka Tata winger kabakiu na Guwahati banle shaki benta ka lumshnong kadai ka badon new number ML not South C R pra not nyo kalalej Tynrah hi yakate ka Trok kabadon new number NL not iway AE nyo nriu laisaw. Kitay kibla Mynsaw ka Tata winger om shimlayo ika kerteng jongki hadin bala kitno yaki sa civil hospital nongpo bat kipulin kila pelong ika jingto kit halor kate ka jingja.